lengba kani ka channel Kasi Gospel Media pada ka ketang uji sukres ni ai khublai bat ngi priang sung bahaya pi baro naduk ki baret ki samla shinrang berkentai haduk ki balasan compare pilalang kristan na pimpalang kristan nginya ngap lang yakini ki khubor bat kham tam bangini thu khamba ye ublai wa em ubulong nong bo unong thau unong pen em unong suspa ajongi Kakubor kabangakwa sam hagni kapor kalong kanungut shipara u Jesus udan balai banga pungkre yakani ka subject namar ngaong lada pidan kinu kido kijingkeli sngobha keli ngalayo yakini kijingkeli na ki comment section kum kini kijingkeli to yathu hakasnem ayu la kha ya Jesus ngakwa bantep yakani u Jesu udan para neem bat kumtar terter kajibab kabangakwa ban ai lakhai of Jesus house nam sao PC hakapor ka jingsansyar u Caesar Augustus kabumot u Kaisa ubolong governor hakum kani kapor labu jikmauru haka Bible ba u Joseph bat ke Mary kilaha ban ai jingken hauni u Kaisa Lucas kalonong gabar kadkhot kabanikong labu jika mauru shushu bau Jesus habauladon kembal life hostnem karta ulasdang ya ka ministry kabumur ulasdang banin hikai banialap ego gospel banle shibun ki kamba Lukas kalonong balai kedekhat kaba arpulai ngilai de bani puli shibun na kitab u Daniel kabenta kalonong bapra kalonong bakhandai bakadon kajingi tulpa ya kasnem ayu ba ansa pen baptis ya Jesus kabumot lamba kajing pesle bakata kalong house nam arpo nyo edi bar house nam laipo way edi la sadapna ya Jesus kabumot ki jingknya jingkriam baro la pendu habangi puli benia yakini ki bro ngisuthu bakajing kha kaihap ba ya Jesus la kha usnam sau bc kumbalakali ujisu udan para neem kajubab kalong u Jesus udan ki himen ki para hato kidei na kajuk kakami hato kidei ki shipara kpa ngini puli bnia hakani kapor shwai katan rus pasnam shoban khai u Jesus unongi tulpa jong ble u isia haklanong kabanyo kadkhat kabakasa u tho baruang baya u Jesus ansa kha nakathesoti baya u Jesus ansa pun nakathesoti la pendep yakani hakawai gabriel kapkteng ke Mary Matthias kalonong menkong kadkhat ka ba arpulai Lucas kalonong menkong kadkhat ka ba arponriu labu jikama bo angel Gabriel u angel John ublay lawan man ai kublay ya ke Mary ka thesoti kaba lalai tektien bar u Joseph kimpat syongkurem laithulpa bakan sapun ya uklung Jesu na umusim bukhut ka Mary kle sngo shuru ya ka khubur ka babha ba ka Elizabeth ka balong ka para akmi katkum ka jingbatai ka King James version cousin sister ka para akmi bakaru ha ka jinglong lengki long ba ka Mary ka lalej banjingo ya kani ka para akmi ka Elizabeth ka balong ka tengah jong Zakaria oba ulungdo ba ublay kumno ba ulakar kuya ka ha ka ba kaladab banpun rubna ya uta uklung Lucas kalonong bankong kadkhat ka balay punrio terter ha kadkhat ka basan punyo terter u Zakaria bat ka Elizabeth kilayo shisha ya uta uklung bala aikrteng da u Yohanes uni u Yohanes u kalalong u para akmi bat u Jesus badai mau anda kilaihe klesan ubala pen baptis ya u Jesus ha kawa Jordan Matthias kalonong balai kadkhat kabakhalai ka gospel katkum u Marcos kalonong kabanriu kadkhat kabalai labu jikmau ba u Jesu udan yakihman kipara hangi laong uni kabatho ya u Jesus umlong utu misteri namar ba u Jesus ujutrei yakakam misteri ukun ke Mary ubadai para baru Jacob baru Joseph baru Judah baru Simon de bat ki para kan thai jong u kimdan hangi bangi
u Jacob u Joseph ya kebala khotru da kawai ka kerteng Joseph. Judah bala khotru da kawai ka kerteng Judas. U Simeon kini kidi sangut ki Shipara shenrang bat u Jesus Christ. Kadbai kini ki arngut ki kentai kawai kalong ka Mary ya ka ba omshem la bu jikmau ha ka Bible henry ki nong tho ki pen pau ba kerteng jongka ka de ka Mary bat kawai ka kerteng kalong ka Salomi ya ka bala jibu jikmau ha ka Bible. Habangi puli ye kini ki hemen shenrang jong u Jisu dan arngut napdeng kini sangut kibran ya ka kam ka bakraw bapau ha ka Bible wei udei u Jacob. Uni u Jacob udei bala tho ya ka Shithi u Jacob ka balong hadin ka Shithi syaki Hebrew ha ka Testament ka batmai bat upul upeni thu ya uni u Jacob udei u Shipara bat u Jesus Christ Galatia kalanong bangkong ka khot bakat khandai nang ta u Judah udei ru bala tho ya ka Shithi u Judah shua ka kitab jingpempau ha ka Testament ka batmai habangi puli ka Bible Judah kalanong bangkong ka khot ka banikong katu kani na kinong thokot ki kunhun balang kom ki Catholic ki Eastern Orthodox ki Byzantine ki Oriental Orthodox ki Ethiopian Christian ki Seventh-day Adventist bat ki di ki Kristen ki priang ba u Joseph shua bani kendu bat ke Mary ula belong ubala yap long bat ubala adon khun lupa namar ya u Jesus Christ latip tang u khun bamarway jong ka Mary kum ka jingpan kamau haga gospel ka kum u Yohanes kalanong baka khandai dekat ka ba arphon riu arphonyo habala sa napna ya u Jesus Christ ula kren yakni kintin namar kata haba u Jisu ula yui yela ka kami bat ya uta usenran batho ya Yohanes ya uba ujui ba uyang hajan loong hala ka kami ko kabrio hakmi yela ukhon hadin kata ong hauta usenran hakmi yela ka kami nadu kata kapor te uta usenran ula shim yaka syakaying jong uhi ngisutu sha ba ka Mary kadantang ya uwe ukhon bakata kalong udei u Jisu habayo Jisu la sanapna u Jisu la iti ya ka kami ban pe ha u Yohanes ubulong we ni kisran jong u Jisu hi kumba ka Bible ko ong ba u Jisu udan ya ki men shenrang kila banlong kumbala ong ba kimde na gajuk ka kami hendai kidik sprak pa bar ka Bible ko ong ki para kan thai habong para ka bomot ki bakha hadin jong u nei ke ka bangakwa bangini puli khniat habayde bakini ki para kan thai Yohanes kalanong ka bakhat khandai ke dekat ka ba arpusan dela yeng hajan kata kading phna jong u Jisu ka kami jong u bat ka para ka kami jong u ka Mary ka tanga jong u Clopas uni u Clopas udi ubashpra bat u Joseph uba ukpa u Jesus Christ dan lightly ki kerteng ki bade da kaju ha ka kerteng ka Mary na kani kalanong kawai kalong ka kami ka jong Jisu kawai kalong ka para ka Mary ka ba ka kami u Jisu bat ka Mary nong Magdala laitu hadin ba u Jisu ula mipat Marcos kalanong makan riu kedekot ka banengkong bat ka baar dan kini ki kerteng bagita kilong kawai ka balong ka para ka kami jong u Jisu ka ba kerteng hi ka Mary long ba la jer kerteng ya kini ki khun bagita kilong u Jacob bat ka Salomi hoi le sei yola bandon sa kiwi di ki kerteng kini ki balai don bata balai jingo ya ka jingtap jong u Jesus Christ habang ni puli na u Marcos kalanong ka ban riu ka khot ka balai ngi su thu shai ba u Jisu udan ya kita ki men ki para jong u bat ngakwa ban ong bakini kidi ki shipara pa bat ki shipara arkmi kalong ke ke basontanan hadin ba u Jisu ulami pan ula pelut ya ka po sa komba sao posngi hadin kata ula kiu shabneng
long ba ki snran ki jong u ki hemen ki para ki jong u kila plipor ha ka jing duai ki kam ki apostol kalanong ka benkong kad khat ka bakhat saw ko ong kumni kini baro kila yaini da ka wei ki jingmut ha ka jing duai lambat ki kenthai bat ka mary ka kami u jisu lambat ki para jong udi shwa bangan pungkut ngakwa ban puli na ka gospel kat kum mu Matius kalanong ka bakhat ar ka khat ka basaw pra bat ka basan po u jisu urakran shai kinu ki balong ka kami jong u ki hemen ki para jong u bat udaong unu ru bale ya kamot ukpa jonga ubah beneng utakin ulong upara jonga bat ka para jonga bat ka kami jong udi to ai bo ble un kurku yang ngilang baro nagamta ka brom jong ble amen ngangai skem baki khubor kilong ki basai to ai ba ublei unyai kurku ya pi baro ngi buru ka jingkerpat Sengobaban share lem yakini ki khubor shikiwe. Kum ka jingkan ti ulang ya kalama gospel utrai. Sengobaban subscribe papinyo notification ni ki jingpentim. Khaddo lada pidan kino ka jingkali na ka Bible sengobaban text haki comment section. Kuble shibun sa shisien ya pi baro.